U Auxiliary Bishop jong ka Shillong Archdiocese, u Bishop Bernard Laloo, u la pynskhem bad pynbam smai ïa ki 19 ngut ki nongkitkam bathymmai jong ka Seng Samla Catholic Malki ha ka Mass Bakhuid kaba la pynlong ha ïingmane jong ka Balang Shnong Malki. Ha ka Mass kaba la pynbynta da u Bishop Bernard Laloo, la wan ban ïadon lang da u Father Rister Marbaniang, ha ryngkat ka jingshim bynta shitrhem da ki paid riewngeit ka Balang, ki samla, ki heprit, ki nongkitkam jong ka Seng Samla Cathedral Parish, ki dkhot ka SACYM, ki riewniam bad ki khynnah convent jong ka Little Flower School. Shuwa ban pynskhem ïa kine ki nongkitkam bathymmai jong ka Seng Samla Catholic Malki, u Bishop Bernard Laloo u la sneng la kyntu bad ban ai mynsiem ïa kine ki khun samla ka Balang jong ka shnong Malki. U la ong ba sngewkmen ba ki khun samla ki la long kiba kloi ban wan shakhmat khlem rit bad kiba la shim ïa kane ka bynta na ka bynta ka jingshakri ïa U Blei. Ha ka por janmiet u Father Evansius Rymbai u la pynlong ïa ka jingmane sakramen kaba la pynbud hadien ka jinglehkmen kaba la pynlong da ka United for Christ, ba la ïoh ruh ban ot ïa u cake kum ka dak ka jingkmen hadien ba la ïoh ïa ki nongkitkam bathymmai. Para balei ki ap, ka dak ka jingkmen ka dak ka step, ban poi hangne ïa ka Malki, ban tyrwa ïa ka Mass Bakhuid, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ai khublei kyrpang ïa Father Rister, khublei ba jong ngi sha ka parish ïa ka ïa ki nongtrei balang baroh, Bah Anthony, ki chairman jong ka block, Bah Anthony, secretary, ki executive members baroh, ki sister, baroh kyrpang, kyrpang ïa ki khun samla jong ka block Malki, kiba mynta ka sngi ki rakhe ïa ka sngi burom jong ki. Ha ka ktien jong ngi baroh, ngi ai khublei ïa ka sngi burom ba suk, ba kmen, ba dap jong ki khun samla baroh jong ka block Malki. Bad kiwei ki samla ba la wan na kiwei ki block jong ka parish ïa ka. Ngi ai khublei ïa ka catechist jong ngi ba don lang ïa ka Mass Bakhuid. Ka tyrwa ïa ka Mass Bakhuid na ka bynta jong ngi baroh ki paid jong U Blei jong ka block Malki. U Blei un kyrkhu ïa phi ïa ka jingthmu babha jong ngi baroh. Baroh kyrpang kyrpang ïa ka tyrwa ïa ka Mass na ka bynta ki khun samla jong ka block Malki. U Blei un kyrkhu ïa ki nongkiew shakhmat ki ïing baroh. Da ka jingim mynsiem, da ka jingkam ki trei, da ka jingpule jong ki, U Blei un don ryngkat bad ki, ban synran ïa ki, ban pyntip ïa ki, ban kyrkhu ïa ki jingthmu babha jong ki baroh. Ha kito ki sngi, haba u Elijah u la poi ha Horeb, ha lum U Blei, u la leit sha kawei ka krem, bad u la sah miet hangta. Bad ha khmih ka ktien U Trai ka la wan ha u. Te U Trai u la ong, khie mih bad leit ïeng halor u lum ha khmat U Trai. Bad ha khmih U Trai u la ïaid lajan, bad ka lyer bah kaba jur ka la wan jynrat ïa ki lum, bad ka la pynpait lyngkhot lyngkhai ïa ki mawsiang ha khmat U Trai. Hynrei U Trai um shym don ha ka lyer. Bad hadien ka lyer la wan sa u jumai. Hynrei U Trai um shym don ha u jumai. Ko para, nga kren ïa ka jingshisha ha U Khrist. Ngam lamler, ka jingïatiplang jong nga ka sakhi ïa nga ha U Mynsiem Bakhuid ba nga don ka jingsngewsih kaba khraw bad ka jingkhuslai ba khlem sangeh ha ka dohnud jong nga. Ngan jin da la kwah ba nga hi ngan long uba la tim bad ban shah dkhat noh na U Khrist, lada kata ka lah ban ïarap ïa ki para jong nga, ki para jait jong nga katkum ka doh. Hadien ba u paidbah u la bam, ki la ïa bam ha bynta ka dang. Jisu u la phah ïa ki synran ban kiew sha ka khlieh, bad ba kin leit noh ha shuwa jong u sha shiliang ka duriaw, katba ma u pat u dang phah noh ïa u paidbah. Bad hadien ba u la phah noh ïa u paidbah, u la leit kiew sha u lum ban duwai iwei briew. Haba la prem miet u dang sah hi marwei hangta, hynrei ka lieng pat ka la don ha kane ka por kham pajih na ryngkew, ka la shah kynting ha ki dew, namar ka lyer ka la beh pyrshah ïa ki. Te ha ka jingpeit ngor kaba saw jong ka miet, u la wan sha ki da kaba ïaid halor ka duriaw. Haba ki synran ki la ïohi ba u ïaid ha ka duriaw, ki la sheptieng her, ki ong, ka dei ka rngai. Bad ki la lynñiar da ka jingsheptieng. Mar kumta hi u la kren ha ki, u ong, to sngewshngaiñ, nga dei ma nga, wat sheptieng. Kyrpang ai khublei ïa ki khun samla ha kane ka sngi kiba rakhe ïa kane ka sngi burom. Bad ngi ïohi ba mynta kylleng ka pyrthei ka ki ïa peit khmat baroh sha ki samla. Ngi ïohi kaei kaba jia ha ri India jong ngi, kaei kaba la jia ha kine ki por kiba la dep. Ba kumno ki samla ki lah ban wanrah bun ki jingkylla ha ka imlang sahlang bad ha ka balang, lyngba ki kam babha ka jong ki, ba ki samla ki lah ban wanrah bun kiei kiei kiba bha bad ha ki shnong ki thaw bad ha ka ri bad ha ka jylla jong ngi. Te na kata ka daw ngi peit khmat barabor sha ki samla kiba long ym tang ka lawei, hynrei kiba long ka mynta bad ka lawei jong ka jaitbynriew, jong ka ri jong ngi, ka khamtam jong ka balang. Ba mynta dien hapoh parish Myneba ruh ngi donkam shibun ki samla kiba donkam ban nang phrang shuh shuh ïa lade, ban nang pyntbit shuh shuh ïa lade, ban nang kiew shakhmat ha ka jinglong jong ki kum ki samla kiba jan sha U Blei, kiba jan sha ki nongtrei balang, kiba jan sha ki kam balang. Bad kine ki juh ki samla hadien habud kiban sa long ruh ki nongtrei balang ha ka parish Myneba bad kumjuh ruh ha ka diocese hi baroh kawei. Te na kata ka daw samla ngi peit khmat sha phi kum ki samla kiba shitrhem, kiba donkam ban nang ïa kiew shakhmat ha baroh ki liang, khamtam ka jingïeit ïa U Blei, ka jingïeit ïa ka balang, kata kaba kongsan, ka jingïeit ïa U Blei bad ka jingïeit ïa ka balang, bad ka jingkloi jong phi ban kit ïa ki kam jong ka balang, kata kaban sa pynlong ïa phi ruh ki nongtrei balang hadien habud ha kane ka parish Myneba. Bad kumba ong ïa phi, haba ong ha parish Myneba, ka mut hi ruh hapoh ka jylla niam bah jong ngi hi kiban ïa rap ban ïa kit ïa bah ïa ki kam bakhia jong ka balang. Ngi ka long ka jingkyrkhu ïa U Blei, ïa ka balang, ïa ka jingkhlaiñ, ka jingkhlaiñ jong ka seng, ka shong, ha baroh ki samla, ka khamtam phi kum ki nongkitkam. Mynta ha khmat jong kine ki paid jong U Blei, to ïathuh hok ïa ki jingsngew bha jong phi. Tip bha ïa ki kyndon bad ki rukom treikam jong ka seng jong phi bad jong ka komiti ha ka baroh jong phi. Phi kloi ban ïatreilang bad ki nongshna jong ka parish jong phi. Phi kular ban pule bad pynsngew ïa ka ktien jong U Blei. Phi kular ban pynïeng mynsiem ïa ka Eucharist bakhuid ba long ka jingbam mynsiem jong phi. Phi kular ban phai la ka jingim bad pynkhep ka jingim jong phi. To U Blei uba sdang ïa kane ka kam babha un pyndep janai ïa phi. To pynïeng ïa kane ka dak jong ka jingithuh ba phi long ki nongtrei balang ba thymmai jong ka Seng Samla Katholik Malki, ba ban khamti ïa phi mynta ka sngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ha ka por ba ïa ngi ka long sngewbha ka jingjia shitom. U la shim ïa u kpu, bad haba ai nguh ïa me, u la kynriah, u la ai ha ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn ai jingdie na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lai bam, u la shim ïa ka duri, bad haba ai nguh biang ïa me, u la ai ha ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga.